Khublei step ïa phi baroh ki paralok parajor, ki para bangeit ba ïeit. Ha kane ka step nga kwah ïa ka ban bynta bad phi shaphang ki ar jait ki tarajur. Khyndiat shaphang ka tarajur. Ka tarajur kaba ngan kren ha kane ka por ka dei kata ka tarajur kaba ju pyndonkam ha ki dukan kiba die jingdie lane ki dukan kiba die ïa ki tiar ban thew ïa ki. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka tarajur. Ki ar jait ki tarajur kiba ngin ïa peit ha kane ka step ka long, kaba nyngkong ka tarajur lane ka jingthew, ka dei ka tarajur lane ka jingthew kaba pynijli ha khmat U Trai. Kaba ar pat, don ka tarajur kaba thew jingthew kaba pynsngewbha pat ïa U Trai. To ngin ïa peit ha kane ka por kaba kumno ka tarajur ne ka jingthew kaba pynijli ha khmat U Trai. Bad kaba kumno pat kata ka tarajur ne ka jingthew kaba pynsngewbha ïa U Trai. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi na ka kitab Proverb lynnong kaba 11 dkhot kaba nyngkong. Ka ong kumne, ka tarajur kaba shukor ka long ka jingijli ïa U Trai. Hynrei ka jingthew kaba hok ka long ka jingsngewbha jong u. Hangne ngi ïohi ba ka tarajur ne ka jingthew kaba pynijli ïa U Trai ka dei ka jingthew kaba shukor, kaba thok, kaba pynduna, ne kata kaba ym biang thew. Bad kawei pat ka tarajur ne ka jingthew kaba pynsngewbha ïa U Trai ka dei ka jingthew kaba hok, kaba beit, bad ka bym noh shiliang. Ha kane ka por to ngin ïa peit kaei ka bainong jong kata ka tarajur ne ka jingthew kaba shukor, kaba thok. Mika lynnong ba 6 dkhot ba 10 haduh kaba 13. Ki dang don ki spah ka jingleh bymman ha ka ïing jong u bymman. Ba kata ka jingthew kaba duna kaba ijli. Hato ngan long khuid bad ki tarajur ki bym hok, bad lem bad ka pla ki mawser kiba lamler? Naba kita kiba riewspah jong ka ki dap da ka jingleh jubor, bad kita kiba shong ha ka ki kren ïa ka lamler, bad u thylliej jong ki u long uba shukor ha ka shyntur jong ki. Namar kata nga ruh nga la shoh ïa pha da ka jingmong kaba shitom, nga la pynjot ïa pha namar ki pop jong pha. Shuh shuh ha ki dkhot kiba bud na ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada bam ruh ym kdang, bad lada bet ruh ym ïoh ot. Kaba mut lada trei katba trei ruh, lada shukor ne thok, ym lah ban roi, ym lah ban kiew shaphrang. Hynrei ka wan pynban ka jingbym dap, ka jingbym biang, kan wan ruh ka jingkyrduh, kan wan ruh ka jingjot ha ka jingim jong kita kiba shukor kiba thok. Ka daw ka long namar ka long ka jingijli ha khmat U Trai. Shuh shuh ka ktien ka jong U Blei na ka kitab jong Isaïah lynnong kaba 59 dkhot ba nyngkong haduh ba 2 ka ong, ha khmih ïa ka kti U Trai, ym shym la pynlyngkot katba kam lah ban pynim, lymne ka shkor jong u kaba khia katba kam lah ban ïohsngew. Hynrei ki jingbymhok jong phi ki la pynïakhlad noh hapdeng jong phi bad U Blei jong phi, bad ki pop jong phi ki kah ïa ka khmat jong u na phi, katba un ym sngew. Hangne ngi ïohi ka ktien ka jong U Blei. Teng teng haba ngi duwai, ngim lah ban ïoh ïa kata ka jingkyrkhu na U Blei, ngim lah ban ïoh ïa ka jubab, ka daw namar ka pop kaba ngi la leh, ka jingbakla kaba ngi la leh. Na kata ka daw paralok ba ïeit, to ngin sngewthuh ïa kane kawei. Kane ka dei kaba ka ktien ka jong U Blei, namar ka bainong jong ka pop ka long ka sngi jong ka jingïap. Ka long kata kaei kaei kaba ka jingeh, ka jingjot kan wan lada u briew u leh ïa ka pop. U Blei um lah ïa ka ban leh ei ei na ka bynta kata ka pop, namar uta uba pop, namar balei ka pop ka khanglad noh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. To ngin ïa peit pat sa ka bynta kaba ar. Ngin ïa peit pat sa ka bainong jong ka tarajur ne ka jingthew kaba hok bad ba beit. Ka ktien ka jong U Blei ngi lah ban shem na ka kitab Deuteronomi lynnong kaba 25 dkhot kaba 15. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, men buh ïa u mawser ka bainong bad bahok keiñ. Ïa ka jingthew kaba biang bad bahok de, men buh ba yn pynslem ïa ki sngi ka rta jong me ha kata ka ri ïa kaba U Trai uba U Blei jong me u ai ha me. Sngap hangne ngi ïohi. Hynrei ïa kata ka taraju pat ka jing lane kata ka jingthew kaba hok, kaba leh bha, ka bym leh shiliang, ka bym leh tuh, ka bainong jong ka U Blei u ai da kaba pynslem ïa ka rta. Bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan long ha kita kiba ïaid ha ka lynti jong ka hok. Ha kane ka por, ka bynta kaba nga khatduh, kaba nga kwah ban pynsngewthuh ha phi ha kane ka por. To ngin ïa peit na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Ephesos, lynnong kaba 4, dkhot kaba 27 haduh 28. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, lymne wat ai jaka ïa u Soitan, jar uba ju tuh to wat tuh shuh, hynrei to un da trei shitom da kaba trei da la ki kti ïa kata kaba bha, ba un ïoh ei ei ban ïa ai ha uta uba kyrduh. Hangne ngi ïohi ka ktien ka jong U Blei ka kren shai, ka pynsngewthuh ïa ngi ba ka don kaei kaei ka jingkyrkhu ka jong U Blei kaban wan ha kita ki briew kiba leh hok, kiba trei hok. Hynrei ïa kita ki briew kiba leh shukor, kiba leh thok, kiba leh ïa kaei kaei ka bym dei, kan wan ka jingbishar ka jong U Blei, kan wan kata ka jingeh, kan wan ka jingkyrduh ha kita ki briew kiba leh shukor, kiba leh thok. Hynrei ïa kita ki briew kiba trei hok, kiba leh hok ha ka jingim kaba dei, U Blei un kyrkhu ïa ki, U Blei un pynman roi ïa ki, bad U Blei ruh un kyrkhu ïa ki, bad kumjuh ruh U Blei un don ryngkat lem bad ki. To paralok ba ïeit, para bangeit ba ïeit, to ngin im hok, to ngin ïaid hok, to ngin leh hok, khnang ba ka jingkyrkhu bad ka jingim slem ha ka jingim jong ngi kan long ïa ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka step. Khublei shibun.